Shubor nakaslem jong unongsan hima. Unong aiktin ka Voice of the People Party uba AW Rani ulapan pau ka jeng sngokya ka bajur halor ka jeng sam jaka jong menteri rangba ukonrat ke sangma hadang agre West Garo Hills wat hapering ka jeng don kani ka kam hakakti ka kashari habakren shikla pathai kubor ha ka sngi thoding jong katayo uba Rani ulakan no ba ka jeng sam kani ka jaka pata ha ka khatwai trik urumphang arja apun riu Ringkar kajing don lang Deputy Commissioner bat kiwai ki he sarkar kalong kajing khenpo ek board jong ka High Court ka barang bishar ya kani ka kam ka VPP ka penpau ba kani ka senjam kalong kum kajing nyopo ya ka ying bishar lane contempt of court batru kajing nyopo ek riti dustur lane contempt of customary Hagaro Hills ka khando ka de ka jong upat ba balapet de ki nokma bat ki mahari ka jong ka sarkar bande kat bas ngobit Kumtaw loong bakum ka party ka pandramjur halor kani ka jingle jong konrad sangma. Kita meet kadai basically halor jong kani ka news item report ka balami hangni usulang times menta kasni kantu tarik jong new nai March. Kaba ong FIR file against CM and others. Tingi ko apanya karan hakabedai ba kani ka FIR ka bala file da unokma jong katika Danakre aking hangti hapo West Garo Hills kani kadai ka isu kabayakta ya kani kajing ai khandau kajing ai pata jong u Chief Minister Bodon Burom rengkat dan batu Deputy Commissioner jong katu ka district berkiwai officials kumbakala apa perteng ruha kani ka bayar haka karwai tarik jong benai February arajar alpun rio ti kani kalaja wat hadin bayakani ka mat la tian da kamukot duma hakayeng ka syari ka Bodon Burom jong ka Meghalaya High Court kani kala dai na do kasnam arajar apsan te henry wat ba kani ka mat kadon hapo jong ka yeng bisar ka Bodon Burom te henry ngi bana kalyang jong Chief Minister udang ye bitang ye kani ka kam banit sa me kita ki pata khandau syaki beriu hapitu ka jaka te harin kani ke jingle ke jongu te nagaliang jupinok ma kila file ka FIR persya u te hangni kila keno ru ba u Chief Minister ula pen Kenya ka ya kani ka jing bisar jong ka ying bisar Bodon Burom lane ka contempt of court ka kiam te kata ka de ka bungi inang ni tengi kum ka party ki ba don ka jing klik na ka banta ka jima U Presiden jongi ila aris yakani hakani ka budget session ke badang sudep aku assembly hakabedi bakani ka mat hanti wadang nakre mati ila express ya kata ka jinsno bujungi bat labu katu kani kiti kali hakabedi bakani ka mat batan kam ya ka timpen syai tenrai apa ni gini ke berapa new e ba Chief Minister la ya skmat hakani ka kam teka ka bangin new e kum ka party ka long ba new e ba unim Chief Minister ula Penkhen way ya ka jing bisar jong ka yeng bisar ka Bodon Burom dan ka bangila apan ong ka contempt of court te baleng ong contempt of court kara kolong kani watla ka yeng bisar kam syama ya ka stay order hagabai dei ba kani ka proses te henry kamut pat bon ong batang nomor ba ka yeng bisar kam syama ya ka stay order pinsyai be sykrang kalong contempt of court in the sense ba claim respect ya kane ka judicial proceeding haba kane ka isu ka don yeng bisar ailat ya ka jing bisar ba kanya syakmat don kam ban le karki ya ka habang ui ba karon ka jing persya na kaliang jong ki traditional institutions to te hakabede ba kata ngisngo ba kalalong kum ka jing Penkhen si benta ya kane ka proceeding jong court kabar kalong ka bakham sirkai hingni kam dadai tangya ka contempt of court kane ka dai ka contempt of custom namar balai kene ka khindau ka siap kum kalong hapo Garo Hills santhi hi kum balong lem hakiwe ki penta jong kane ka North East India ka ngi ki riulum ki jongi ka khindau ka siap hi ka dai ka ba don haka jingpai ka jingkhmi jong ki nong song snong la di brio te kata kala manlong lemba kini ki institution la kalong kapur la kalong traditional institution berkiwai-kiwai kumba kalong hangti kumot kadon haka jingpai ke jingmi ka custodianship jung kinokma tigini kinokma kila haka tu ka mukot doma ki bakila ai kila persya ya gini ka jing ai khandau jong u
CM ka dokopor ka tiga snem ko baladem ten rei ngi war hadin balai aya kane ka jing ujor sa kayeng ka seriru ngi ba kane ka kampenya tikane kalong thik kumbam burom ya ka tradition jungi ki reulum karpang na ka banta ki men ki parah ki jungi ki badan hangti porilo kala longkum ka kam politics ka jung CM kadi ka political move ka jung u namar bangi suthu bagane ka district council election hangti ka jan mentakin sapelong dalam kalang habana April te kala bandai kata ka baru kala ban involve wat ya kena ka corruption ru ya kata ngimna ban ong tenrei UI bakini ki jingle ki jubu ki thaulo ti seta tengi kumbangila era apo assembly te kene ka ngimko abane keren sakhang kita ki details sama kene ka matter kalong sob judice nama kadang don apo ka yang besar ka beran buram ngi buram ya yang besar ka jongka jalame khalya tinginem ko aban komen sibun tenrei kum ngi naglen jungi ka parti kalong ngi penrem ya kene ka jingle jong CM te kumbau presiden jungi lo ong bau kene ka sarkar apo ka jalam jongka NPP UI ba kalong anti people kalong anti lokal te kani ka jingle agani ka kenti ka pamenta kala pa option na ba kalong kata ko te nama kata daw ni persya jori kani jingle jong CM te ka jing sisa mendadai ban up ya kata kara jong ka yang besar dan rai kabupaten kam kalong no CM kalong ba wat iki we gila kalenti ban ya smuthu jumot bagi ne ki traditional heads ki badan hangthi ban ya karan bagi beri bakunda ter nama kene ke jaka ki ong bagade ke jaka juga sarkar dan rai haduk mentangin pada syai menu ka dalong kata ke jaka juga sarkar haganu korkom ka dalong hatu kata kalenti ke basim ya kene ka khandau ban perlong ka khandau sarkar kala ya baik kali renti na em hatu ladon na em ka jinga pembek lang barki nongsong sunong hangtu bakunda ter te kita gedi kejengkeli ki ba wat nagalem jungi ngila era apa ha kayen ba thawan te nama kata daw halo kini ki kenrum kenram halo kini ki jingbam syai te yu iba kajingya se khamar ka jong hukum ne kala pan khanya ka reti ko dustur jong ki paraja berde jong ki bata nacha chathi se ko health ki sinjam ki ba to kan syukut ban supandam ki sinjam pada ka parti kan ya nang ni sakman nagalan jungi kum ka parti kalong ngaya hasanda bat ki pada ban smuthu ya ka jing don kam ka jong ki ban smuthu tikana bha ya ki mat ki jura ki ba involve kene ki case tenrei bangini kran sibun sifang ka claim ka counter claim ki arguments ki counter arguments kene kanam sha ingi hangne namar ba kene ka matar hi kadang don po ki bisa tenrei kalong ngi yang na ka banta ki ba abang i bagi pai ba abang i bagi priu ki don ka jing persya te ngi pai ya ka issue hangne namar kumba kalong hi ka khandau ka siap hangne hangi kamdei tangka kenja asset kamdei tangka khandau handrei ka dei ka banta ka identity ka jongi ka don la ka jong ka system ka jungi ka bangi bat ka khando ka siap tingi i ba kata karo kombat khando ba siap kuma kalong hangti ka kala sakta tinama kata daw ngi pen paw ka jing persya ka nya do kata